Ki Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na banta ke jingkuli ke jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan, pila ru ban sekolah ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, ar riu be kandai pra. Ka Sorkar kala Thaw ya ka Komiti ka Thymmai banyak Ïakren jeliu bha na ka benta ka reservation rooster but banyak Ïakren ru ya ka reservation policy. Lakhot ya ka jingalang jong barok ki seng san perthai ka banlong ha ka lai phui trik jembang ar hajar ar pulai ha ka por ar shiteng no phai sngi. La aila di ki seng san perthai banan lor du khot baki jien gila ban wan yalam tam sa arngut ki khon khnang ba ka jing Ïakren ka long ka babania. Ka chairperson jong kani ka komiti ka Thymmai ka Dr. Amprin Lingdo kala kerpat ya barok ki seng san perthai bakin wan bane shimenta ha ka jingalang ka ban long la shai. Nga kum ka chairman jong ka committee on roster implementation bala set up the government of Meghalaya ngalayo ya ka shithi ka ba penshai ba ka term of reference jong ka committee jongi minta lapen kala bat lasya yangi bangin include ru discussion on matters related to the reservation policy. Kabamut lasya yangi minta bangin ya kendu pat kiseng san perthai ban Ïakren ban thir bat ban ngothu jingmut lang ban kita ki political parties baro ngi kermen ba kane ka jing island jong ka Sorkar ya ka committee jongi ba kan shim ya kane ka sinjam ka badon kam kan ulong kata kalat kelinti ka kabuk siar na kabenta ki seng san perthai baro ki badon ha ka jela ka ba ki jongi ngin don meeting biang hakalai pui terik bat mi lenti baka ne kecing yalang kejungi kan nang long ke kabu bangin ya sultu kumno banra syakmat ya kane ke isu ke balakta ya kalek kawan ke yat ke yeng ke imlang salang ke sngau shong shngan ke jongi hakine ki kinit sngi ki baladem.